ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Komisi bentaban pensuk ia gipat ba nong late nong wan. Bat kham tam ia gipat ba jongga 19 South Shillong Constituency. Uba Sanbor Sulai ubadai MLA ka thain, bat ru chairman ka MTDC. Ula pelait pat ba ia ka Skhim ka balakot haduk khat san Klur tam ban shna ia ki shipoteli ki Surok hapo ka constituency. Ia ka jing pelait pat ba ia ka ni ka Skhim ban shna Surok lapan long hapo ka Assam Club ka badan halaban. Ha ka jing sakhi lang ki officer ka tanat PWD kumjo ru ki rangba shnong bat secretary shnong. Lambat ki sengen thei na ki dong bat ki kentot baper jongka constituency. Haba keren ha ka jing yalang uba Sanbor Sulai ula ong ban Pynïoh Skhim kamlong satia ka basuk. Ula pen pau ka jing sngongu ya ki officer ka tanat PWD ki bla ai ka jing etre lang. Ban pen kre ya ka DPR bat ula pen tipru ban nalor ka Surok. Dang don shu saki wei ki Skhim. Kum ka Skhim umbam umdi kabalaya chai menta ka jing pen tre bat kermen Skhim bagi pat ba jong ka dong ka thain laban. Kinom ya kendo jing ha ka bedai bat ka umbam umdi.